Hello para bro, te hakane ka video ningkong ning chap nga ai kublay pi baro ki parlok ki baju kersan bahaya nga naga por sekapor. Nga ai kublay ru yakito ki bro ki baju kan tho ki baju keren ben bat ki baju persyak bahaya kane ka YouTube channel ka jonga. Nga priang so bahaya pi baro hakane ka YouTube channel ka jonga ya ki ba kersan ru kumju ya ki ba persyak ru kumju. Te lada pia ben pia kan tho ya kadno ru ngam so kan tho lada pi kwa ban kun tho lada pi ro biang te manta nga klem phong tu pie re nga so kriat namar ba nga sa sene sa snong jongi ka kriat te nga klem phong tu pie namar ba nga kren kumne sphang ka tin jung blai te kamlong ban phong tu pie namar ladep tho ha ka sithi ka jong upol sikinong koren ka sithi ka baning kong jong pol sikinong koren ka lenong ka ba khatwe ka khot ka ba ar ter hadu ka ba khatnreu labatai saphang ka jing syakri ya ublei saphang ka jing le jingkam saphang ka riam ka bet ka jungi hakapor bangi syakri ya ublei hakapor bangi le jingaseng ni punan buram ublei kumta ladang ipet hakini kisngi haba le jingaseng kim butsu katkum ka jing hikai jong ka bible sapule na ka sithi ka baning kong jong pol sikinong koren kalau nong ka ba khatwe ka khot ka ba ar ter hadu ka ba khatnreu labatai sai te manga u senrang pat ngam phong tu pie namara tho hangne u senrang umde ban phong tu pie ka kan thei te lada ka sakri ublei ka pandan burom ublei ka hap ban tap mo haka khli lada ni pej menta hak jinga sang pat ki panno pan usnyu ki le style ban te kato kala long penkhen katkum ka jing tho ka bible te lada phi sngorem lada phi kan tho ngaru kam lele kumang long mentan rei sapule naka sithi ka ban kong jong pol sikinong koren kalau nong ka ba khatwe ka khot ka ba ar ter hadu ka ba khatnreu te hakane ka por namar banga kwa ban kren ya ka ktin ka jung blai te nga kwa ban bu swa ya ka jing duai khnang ba ublei un ai boranga khnang ba ublei un ai nga ya ka jing semphang bangan batai phi ko pa jung ba bneng nga ngu eme ablei hakane ka por ka ba menta ya ka ba manga ablei ngan kren seki pajba katkum ka ktin ka jung me ablei to ai boranga to persat mansim nga khnang ba manga ngan la ban pensai yaki pajba ki ba pe chakane ka video o ki don ru ki ba bisni ki ba pihun bat ki don ru ki ba kersan nga rei to map yaki to ki ba bisni ki ba pihun nga bat to ai bakin i chame kin kan mau yame ablei to ai nga ya kata ka jing semphang khnang bangan la ban pensai yaki pajba ki ba pe chakane ka video to ai nga ya kata ka por bangan la ban kren hoi ka jing kren ka de nga rei ka jing ai bor ka jing ai ya ka jing tip ka jing ai ya ka jing semphang ka dei nami ablei kokpa to sngaw yakini ki jing khot kerpat ki junga hakane ka por ka menta haka keteng jisu ngadwai amen te menta nakwa ban ongi phi ba u jisu habu wan sakane ka perthai u khlem wan nakam ta ban seng niam u jisu seng niam ki balang kristan kimi hadin ka jing yap jung jisu u jisu menswa u hikai yaki pajba bakin ngech ublei bakin long ki breu ki bating burom ublei u hikai ki pajba bakin long ki breu ki babha u hikai hakan niam judaism lane kan niam jiu u jisu de u jiu u khlem seng niam u jisu kumta ki don ki baya penksan ba u jisu useng ya kan niam katolik lane useng ya kan niam ortodok lane kan niam protestan u jisu klem seng niam warna meso tu bakla u jisu klem seng niam re u hikai hapo kan niam judaism te
kajing wan jung Jisu syakane ka perthei uklem wan nagam daban seng niam hendrei wan ban hikai yaki bro bakin long ki bro ka bha uhikai katkum kamon ka jung bulai ko henmen ko para ko parlok parjor tong na pet jaka sithi ka jung Jacob kalenong ka ba nengkong ka khot ka ba arpunyo kumno ka kren ngi hato u Jisu haba wan sene sya perthei wan ban seng niam ne wan ban yarap yaki ba syam jenjar yaki ba kordet bat wan ban yalap ya kamon ka jung bulai tong ina ngap ya kane ka sithi jong Jacob kalenong ka ba nengkong ka khot ka ba arpunyo kumno ka kren ngi kumno u Jacob u tho ya kane ka sithi ka jinglong riblay ka ba sungur bat bom tngit hakmat u blay bat ukpa kalong kumne ken ban lek khmi ya ki khun swet bat ki rukan thai haka jing stom jongki ban rino yalade u ba klem tho brien na ka jong ka perthei hangne kala kren sai kat kum u Jacob u tho ya kane ka sithi bat ula tho kumne ka jinglong riblay ka ba sungur bat bom bitngit hakmat u blay bat ukpa kalong ba dai ban lek khmi yaki khun swet bat ki rukan thai ki ba syam sitom bat ki ba syam jenjar bat dai ban riru yalade kum u bro u ba klem tho brie u bro ba khuj u bom don kata ka pop kasang u bom bitngit hane kala kran sai te u Jisuru haba wan sene sya perthei u klem wan nakam ta ban seng niam ban penksan yaki niam kumbalong ki niam hakane ka perthei u klem wan nakam ta ban penksan yaki niam ndai u wan ban hikai yaki patba bakin im kata ka jing im ka bakhuj bakin im bha bat bakin nget u blai bakin ting burom u blai u hikai katkum ka mon u blai balai mangi ki bro menta nge penksan ya katakan niam balai tang ha kabalang ru ngime setu jimut nge pajah pra link bakane ka video lada phi somong ki jingkran jongaru ngam snoy ei ndre ngakren ya ki jingsha katkum ka krin jong blai bat ngam kan tho personal ya no ngam kwa ban kan tho namar mangaru ngadai u bro u badang hap haka jing besar yang bulai mangale nga kenya lade bangade u bro bapop bat la kataru nga pan map u bulai ko blai ko trajisu to map ya ki pop jonga namar mangangam tip ya ka ai ka bangale to pensya ya nga to ai ya nga ya kata ka jing sempang to pensya por ya nga khnang bangan sempang ya ka ktin ka jong me khnang ba ngan la ban hikai ban pensai sikpat ba ot ngadai utau kritik ngadai utau bro ubala im salan berkane ka perthei ubala im pop hakane ka perthei ndrei ngangit ba ublei badu Jisu balong nong pen im jongi unom ino enga te parlok to ublei un don lem dorkar bat phi khnang ba phin biang ka kamai ka kaji ka kam ka jam ka jingtre ka jong phi bat un airu ya phi ka mer ka phat ka bakot ka bakhie to ublei un don lem dorkar bat phi hakilang baro kublei sibun ling ba kane ka video ngin sai siam biang hakik we patki video